Kawei ka jingjia kaba sngewsih kaba la pynlyngngoh bad pynbitar ïa ki nongshong shnong ka thaiñ Ri War Jaintia, ha kaba ki runar ki la pynpra dusmon ïa u dur mot u Jisu ha u lum Kalbari jong ka parish Syiem Jingsuk ha Amlarem. La sakhi bad ïohi ïa kane ka kam pynjot ba la saphriang ha ki rynsan social media, ba la leh da ki runar kiba la pynpra dusmon ïa u dur mot u Jisu bad ïa kiwei ki dur mot ba don lang ha syndah. Halor kane ka jingjia, u samla Iudahunki Shylla na thaiñ War Jaintia u la mih shakhmat ban pynrem jur ïa ki runar kiba la pynjot bad pynpra dusmon ïa u dur mot u Jisu. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 17 tarik Naiwieng 2025, u samla Iudahunki u la ong, kane ka kam dusmon ka la jia ha ka 13 tarik Naiwieng 2025, ha ka por kumba 11 baje eiei mynmiet. Haduh mynta ym pat lap ksai ïa ki runar kiba leh ïa kane ka kam. U la ong, kum kane ka jingleh dusmon kam pat ju jia koit ha kane ka thaiñ ban pynpra ïa u dur mot u Jisu. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh kum kane ka kam runar kan jia ha kane ka parish. Nalor kata, u la kyntu ba ka tnat pulit kan shim khia mardor halor kane ka kam ban lap ïa ki runar kiba don kti ban pynpra ïa u dur mot jong u Jisu. Lada dei mano mano ruh kiba don kti halor kane ka kam, ym dei ban ailad, hynrei dei ban pynshitom katkum ka aiñ, la bynrap u samla Iudahunki. Nga kum u nongshong shnong hapoh thaiñ War Jaintia, hapoh Amlarem Parish, nga ruh nga dei u khun jong ka Balang Katholik. Te hadien ba nga ïohi ïa kata ka jingjia mynta ha sngi Saitjaiñ, mynmiet ki ong 11 baje eiei. Te mynnin ngi la mih ïa ka kot khubor ha ki social media. Te da nga la peit ïa kata ka jingleh dusmon jong ki riewbymman ïa kata ka statue jong u Jisu ha kata ka Kalbari hapoh Amlarem Parish, ka pynpaw ka jingsngewdom bad ka jingsngewsih kum nongshong shnong ba don ha kata ka thaiñ. Namar kane ka jingjia kam pat ju jia ha kata ka dong ka thaiñ kaba ngi don, khamtam eh hapoh Amlarem Parish ba ïeit ïa jong ngi. Te da nga la peit ïa kata ka, nga ong ban sa nga ai khublei ïa phi ki press media kiba la shim, ki la kwah ba ngan shim ka statement kum nongshong shnong ha kata ka thaiñ. Te na ka liang jong nga kum nongshong shnong nga pynpaw ka jing condemn ïa kine ki riewbymman, ïa kine ki riew dusmon kiba nud ban shim wat ïa ka statue jong u Trai Jisu ba ïeit ïa jong ngi. Namar kat kata ka Kalbari ka parish jong ngi ka la pynlut, ka la pisa la kiba bun. Hynrei ki briew pat ki shim pat da kawei pat ka jingthmu jong ki, ngim lah pat kaei kata ka mindset kaba la don ha kine ki briew. Te ynda ngi la ïa don ki nongkitkam hapoh ka parish, ngi la phone haduh mynta kim pat ïoh ei ei kita ki briew mano ba pynpra ïa kita ki statue jong u Jisu. Hynrei kane ka katkum ka jingïohi jong nga, nga i kane ka la dei ka well plan jong mano mano ruh ki briew. Ngim lah ban ong kita ki riew shit niam ne ki briew mano mano. Ïoh lehse ïoh dei ki local, lehse ïoh dei kiwei kiwei pat ki jait briew, ngim lah. Hynrei kane shaniah beit ha ka aiñ ba kan shimti ïa ka aiñ kumba ka, u parish priest jong ngi la buh da ka FIR mynnin hapoh Amlarem Police Station. Te ngi kyntu ruh ïa ka police department khnang ba kan shim kam ïa kine ki briew kiba leh dusmon ïa kane ka mot dur jong u Jisu, khnang ba kum kine ki jait briew kin ym jia shuh hapoh kane ka thaiñ jong ngi, khamtam ïa ka jylla jong ngi. Namar kane ka pynpaw shibun ki briew mynnin ki kyndit bad don ki paralok ruh kiba la phone ha kano ka dur mo, shaduh stage ha ka dong khap border hapoh Amlarem Parish ka jia kum kine. Hynrei nga ruh ka jingsngew ka jong nga, ka jingïohi jong nga, i kane ka la dei ka well plan ki jong ki briew. Ngim lah ban ong, o tang sha ba buaid ngi shu leit shong shatu ngi shu pynpra, kata ka dei ngim lah ban pdiang. Hynrei kane ka dei ka jingplan hi ki briew da mano mano ban leh dusmon ïa kitei. Te ngi ban biang ha kane ka por ba ka police department lyngba u OC u in charge hapoh Amlarem Police Station ba un shim kam wut wut ïa kine ki briew. Bad ngim kwah kum kiwei kiwei ki jingjia ngi i man kine ba kren u sordar mo jong ka Mawryngkneng, ka la don ka jingjia teng hangtei hapoh ka ïing mane, hapoh ka shnong jong ki ruh. Hynrei ki police ki khlem leh ei. Hynrei ngi khmih lynti ba ka police department kan leh ei ei. Namar da jia kum kine ki jingjia, da jia ki police department kim lah ban lap ksai lane ban lah ban kem ïa kita ki briew, ka mut ka pynpaw ka jingtreikam ka tkoh, ka pynpaw ka mut ki briew kiba dang shim kabu na shakhmat ki dang lah shuh shuh ban shim kabu ha kiwei kiwei pat ki jaka. Kita ki runar ki la pynpra ne em ïa kiwei kiwei ki jingtei kiba don hapoh? Em, katkum katu ka lad pathai khubor bad kaba nga kren ïa ki paralok shatei, ka dei ha ka jaka ba 11, ba ka mut u ka khlieh jong u Jisu hangto kawei bad ka kti bad la da phi peit bha ruh la don kane nadien krung ka la pait. Noh kawei ka jaka ka la, ki la leh beh dusmon kine ki briew. Ka mut kine ki briew ki la don lypa, nga ong ïa phi, la don lypa kata ka jingmut basniew seh ka jong ki ba ki la, lehse ki lah ban, nga lah lehse ban ong ba ki la research lypa ïa kane ka jaka. Namar kin shu leit direct nangta ka jaka, ngam tharai ba kin tip. Namar ka Amlarem Parish jong ngi ka area ka long kaba heh. Bad da phi peit na ïing mynne shaduh sha Kalbari ka la jngai haduh ki 500 bad 800 meter ka mut. Ka mut ka parish jong ngi ka la leh bha ïa ngi ki riewniam jong ka Balang Katholik kiba hap te ka jaka. Kane ka long pynpaw baroh ïa ki nongshong shnong ka thaiñ War Jaintia ki condemn ïa kane. Haduh ba ngi ki riewngeit jong ka Balang Katholik ngi paw ka jingsngewsih bad kiwei kiwei ki para shnong para thaw bad kiwei kiwei ki para Khristan ki condemn ïa kane ka jingleh jong kine ki riew, ki riew bymman, ki riew khlaw bad ki riew bymman bad kiba nud ban shim haduh kane ka sienjam ïa ka dur jong u Jisu. Ïa to phi ïoh jingtip ma katno baje ka jia? Ka jingjia katkum kaba ngi ïohi ka la pathai khubor ka long to 11 bad 12 baje mynmiet. Te mynnin kumba ong ïa phi, mar shu ngi ïohi kato ka jingjia, te na ka liang ka parish ngi ïohi ka la shim khia. Bad ngi skhem ba ka police department kan sa shim khia ïa kane ka kam. Khublei shibun.